Ka executive committee kin long ïa kane ka relief camp committee jong ngi, relief fund committee jong ngi, ba ngin ïoh ban ai jingïarap ïa ki kur kiba duna kiba kyrduh. Te na ka liang jong ngi ruh ngi shu ïa sei noh shiliang katba ïa mih kein para member kumto. Te tang ban ïoh ban leit ai jingïarap. Mama Washington iba long i president barim jong kane ka seng kur jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa baroh ki para EC member jong ngi. I khamtam i Bah Will iba la long i chief organizer jong ngi iba la dep ban ai ka jingkren. Ïa i Kong Job iba long i secretary jong kane ka relief fund. Ïa kine ki para jong ngi, ine dei i para jong i Madeng Shylla mo. Te kine ki dei kiba wan lang na Jowai, kine ki dei ki samla, ki dei ki para kur jong ngi. Kane ka kur jong ngi la seng ka dur u snem 1995 katkam ka jingïathuh jong i mama jong ngi, i president barim jong ngi. Bad ha kito ki por na ki daw kiba ki bun ki jingeh, te ka don noh ka jingsngeh treikam jong ka seng kur ha ki katto katne ki snem. Bad ha u snem 2018 ngi la pynlong ïa ka meeting hatei ha Mawphlang. Bad ngi sngewkmen ba tharai ki member to kiba nga naduh u snem 1995 kim don shuh, tang i mama jong ngi, i president, iba long kato ka por ba i dang don haduh kine ki sngi. Da ka jingïatreilang jong ngi, da ka jingkyrkhu kyrdoh khamtam na phi kum ki para kur. Bad khamtam i president barim jong ngi ba nga shim na i ba in ai ïa nga, ngi sngewthuh ba ngi tyngkhuh ïa une u jingpang. Mynta ka la ïaid kumba saw san bnai naduh bnai March. Te ha kine ki por kiba dep ngi la sngewthuh ba ym dei tang ki kur jong ngi hynrei ha baroh sawdong jong kane ka state ka jong ngi ne, lane ha kine ki, ha ka ri jong ngi lane ha ka pyrthei baroh kawei mo, ka la ïatyngkhuh ïa une u khñiang. Bad ngi la mad ïa ki jingeh ha kaba ngi hap ban shong ïing lai bnai. Bad ha kato ka por na liang jong nga hi kum president nga la pyrshang ban phah ha ki WhatsApp group jong ngi ba lada ki don ki kur jong ngi kiba shem jingeh, ki lah ban pynpoi sha nga khnang ba ngin lah ban pyrkhat. Ki don katto tang katto katne kiba pynpoi, ki sngew sha nga ki jingeh, bad na liang jong nga nga la pyrshang ban leh khamtam sha ki thaiñ East Jaintia, West Jaintia. Ngi la sdang nyngkong na poh East Khasi bad ngi la, ha kine ki taïew ba la dep ngi la leh hatei ha, ngi la pyndep hangtei hapoh East Jaintia. Bad mynta ka dei kaba lai ngi wan hapoh Ri Bhoi District. Bad ngi sa pyndep sa ki kum sha South West Khasi bad kum sha West Jaintia kiba dang sah. Te kane ka jingïarap jong ngi ka long kaba rit. Nga ngeit pynpdiang da ka mynsiem kaba ngi wan da ka mynsiem kaba sngewrit, kaba mynsiem kaba sngewkhia. Bad la wat i jingai jong ngi ba long iba rit. Hynrei nga sngew kaei kaei ba na liang jong nga nga sngewkmen eh ba ngin ïoh ban ïa ithuh kumne ne kynduh kumne. Bad kum ka seng kur jong ngi, nga kwah ban pynsngew ha phi ba ngi seng ïa ka ha ka nongrim kaba ngim ïa kheiñ shuh ïa ka niam ka rukom, ïa ka jinglong duk long kyrduh, kane kiba stad, kane kiba bieit. Bad la ki shong hano hano ki jaka mo, kiba dei ki kur jong ngi hapoh Ri Khasi kylleng, ki jaka wat sha bar district kum sha Silchar ki bun ki kur sha la jong ngi. Shatei ruh nga la leit, leit kynduh ïa ki shatei. Kata ka dei ka hakhmat kaba ngi buh ïa ka kur jong ngi ba ngin, ba phi don kano kano ka jingeh, sngewbha pyntip sha kane ka EC jong ngi, lane ngi don i rangbah mo, mama jong ngi dang don hangne, ba i don shane, bad ka long kaba lah ka liang jong ngi ha kino kino ki bynta. Ba la ki sngewbha ne sngewsih ha ka jingim jong ngi, ngi hap ban ïaid kita. Khnang ba ngi lah ban, ba ngim lah ban ïarap ruh, ngi tang ban ïakynduh, tang ban ïa wan ban ïalang bad phi ruh ka long. Ngi kum ki kur ka long kaei kaei kaba ngi sngewtynnat, lane nga sngew ha kum kita ki por ngi lah ban ïalang ka long kaei ka jingshngaiñ ïa phi kum ki para kur. Te kane ka por na liang jong ngi,